kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel sing bahal subscribe no manta nang jur shu kajing kan at na po kajalam Manipur dang manin kasni mi biang kajing kan at ha ka ba palat lai pheu tali ki ying ki la sha thang bat kum ju ru ki kali ki pos ki la sha thang bat ka don ru kajing thang ya ka tan shom jong UCM jong kajalam Mizoram kane kajing thang ya katin shop jong UCM ka Mizoram kalong hadin balami kajing prem jor bat kajing bersya jor na po kajalam Mizoram halor kajing jia po kajalam Manipur kane kajing jia ya kana jai beriu po kajalam Manipur kala sedang nadu kala terik jong nai me jong tas nem arajar art ulai hadin bana kaliang jong ka high court jong ka te kajalam kala penbana ban itu no ya ki jai beriu mai tei hakatup jong ka Shedel tribe kumta kalami kajing kan at bat nakaliang ki jai mri kuki ki badai ki Shedel tribe kila palong da kapi Australia bat hakane kapi Australia jong ki kuki nakaliang jong jai mri mai tai kila thombor bat hang tahi kalami kajing kan at bat kajing thang ya ki ying gesem bat kumju ro kajing yi sho ya dan bat kumju ro kajing ya siat ya penyap hapo kajalam Manipur kumba po kajalam Manipur kidon art jai benriu kata kajai mriu kuki bat kajai mriu mai tai hakaba khandai pe khandai persen kajai mriu kuki kidai ki Kristan bat khandai pe khandai persen kajai mriu mai tai kidai ki Hindu dang hakane kata ye baladep sapriang state ka video jong kajing sha perlaw long khut jong art ngut ki kanthai kuki ha kajai mriu mai tai bat sha perlaw long khut bat sha penyai long khut hakmat upai bhur mai tai bat halor gane gijing jia nakaliang jong pulin kiliyok ban kem ya kiriunar ki badon kiti ban palau long khut ya ki ar ngut ki ngai kuki bat kumju ro kiliyok ban kem ya ubaring bat pan Spring State ya kane ke video hapo kirangsan social media bat ya ke mobile jong o la sha sis bat une riunar uba pan Spring ya kane video bat ubaring ya kane video menta unang don hakti jong pulin kane kajing jia po kajalam Manipur menta kalane la lai banai ai hanroi nakaliang jong ka sarkar jala bat kumju ro ka sarkar pedeng kim shem lala ban le ai ban pensange no ya kane kajing ki bat kane kajing kan at jai menriu hapo kajalam Manipur bat ya kane kajing jia po kajalam Manipur en shimti no bat ban bishar no da ka CBI lane ka Central Bureau of Investigation halor kane kajing jia hapo kajalam Manipur nakaliang jong jai mriu kuki kila palong da kajing ya rali pandawa nak sarkar pedeng man penyeper no ya kajing senchar ha pedeng jai mriu kuki bat jai mriu mai tai kata da ka bai no ila ka jong kajala kijai mriu kuki la ka jong kajala bat kijai mriu mai tai la ka jong kajala hanroi nakaliang jong jai mriu mai tai kim kwa la ka jong kajala bat sngam kumno kine kijai mriu mai tai ki ong halor kajing dawa jong jai mriu kuki ban yo no la ka jong kajala They ask for separate homeland is clearly shows that they are foreigners. We stand for the integrity of Manipur. And why should they ask for the separate homeland? If they want separate homeland, then they should go to their home where they came from. Hang ne ngila ban ong ba kajing jia hapo kajalam Manipur bat kajing kan at jai penriu hapo kajalam Manipur kalong kapajawat haduk kata-kata bat kalong ro kabae haduk kata-kata ban penkut no ya kane kajing kan at hapo kane kajala